Ka inter-school sports but athletic meet aja apsan ka ba jong Kynshi Pyllun la Pynlong hinin kesngi Madan Umsoit ba la Pynlong da ka Kynshi Pyllun Sports Association ha ka jing snok ti lang ba ka District Sports Officer West KHASI Hills. La play perdaya ka ni program da open crowd kajarin ubadai EM jong ka KHASI ba MDC jong ka mau keruat. Aba ajing kren uba kajarin ulapan pau ba ka jing lek kai ka long kum ka rensan ba kongsan na ka benta ka jing kieu jong ki samla ba ka jing kieu ki kam da ka ba kentu ki samla nong lek kai ba kin long barabor ki ba don akor don burom bat ki ba IT lut met bat mensim. Tadi itu sibun ki jing soba jing sotna ka jing long kena ka jing re kata ka jing tureiston ka jing kata ka jing len ladi ka jing kam sham la sepe mendapat ngalong kumni kubang ngalong nomor ublei ura nomor ngingi ai ya ka batam yat pat pensu pha yoble kai ka bang ko banong pi ki hat ki ber ki kna school je ka nong than ka lamba la pi kwa ban boy se te ka tong jong jing job ka don kam ya pi ban trei sitom om tam ban trei sitom re ka don kam ro ya pi ban len ladi I shwa ya ke jing so pha baro Mentang ni pej ya ka jing long jing man ka sum meneng